Usim Nebuchadnezzar uba ar jonga Babylon ula hirtma ya ka Jerusalem hagi laitli ki benta ki bakongsan kabaningkong ka jing hirtma ka baningkong kadai hosnam rus pa san chwa ukris hadin jonga tma kar kemis ka Babylon kala yobor halor jonga Juda. Usim Nebuchadnezzar ulia lam yaki kattu kani rukrau bat ki samla kentup ya u Daniel ka jinghir thmag ba ar gade husnam sans pa khandai phonyo shwa ukris namar jong usim je hoyakim bat hadin jong usim je hoyachin kilele prasha usim Nebuchadnezzar kumta usim Nebuchadnezzar uralik dan hirthma bat ula jopru yaka Jerusalem shibon kibla sha rimrau kentup usim je hoyachin bat yu nongi thulupa u Ezekiel ka jing hirthma ga balai bar ka jing penjat ga khadu ya ga temple jo Solomon ga badon hapo jongga nongba ha Jerusalem kade husnam sanspa praponyo hadu usnam sanspa praponru shwa ukris namar baki Juda kiliyale persyabyang haga por ju usim sedekaya usim Nebuchadnezzar ula 154 bat ula penjat ya ke Jerusalem bat baula thangru ya ke temple ke jong Solomon bat ula ra ru ya ke bru ke binasa shapo jongga Babylon kumta usim Nebuchadnezzar ro hirtma ya ke Jerusalem kadai ha usnam rus pa san shwa ukris san spa khandai phonyo shwa ukris bat san spa praphonyo hadu san spa praphonru shwa ukris ki daw ki ba kong san e ya ka ba usim Nebuchadnezzar uba ar ula hirtma ya ke Jerusalem kalong tangnamar ka don ke jele persha ha ga kam san hima sima jong ki usim Juda persha ya ke jingsunshar jong ka Babylon ki katto kan ki daw ki long ba ka Juda kalile persha ya ka Babylon watla kalalong ka hima ka bahapo jo ka jingsunshar ka chongka ka Babylon kali ya ka jele persha jo ka Jerusalem kan sawanra ya ka jingma ya ka hima ka chongka ka Juda kalalong ka baningkong e ha ka jingsunshar jo ka Babylon hadin jong ka snam rus pa san shwa ukris ha ka ba usim je hoykim ula manjur ban shakri ya ka Babylon bad ban su ka janaru hapo jongka hima jongka Babylon usim Jehoiakim uliele persha bat shemla su khajana ai ula persang penban ban Krishan ye ka ru Egypt ha ka jaka ban Krishan ye ka Babylon usim Nebuchadnezzar ula hirthma bat pensitom ye ka jele persha bat penyang byang ye ka jingsunshar ka jong hapo jongka Jerusalem kisim ke ba khamhadin kum usim Jehoiachin bat usere ka yaru kilayele persha ye ka Babylon kala nyo ye ka kum ka jingshat kala kabajujia nago ga por se ko wipat ka por badai ne ka daw gol panlong ye ka jinghirthma bad ka jing penjat ka bakhadu ye ka Jerusalem khamtam ye ka temple ke jong Solomon ha usnam sanspa praphonyo hadu usnam sanspa praphonru shwa ukris kumta usim Nebuchadnezzar ula hirthma ye ka Jerusalem khamtam namar bagi sim Juda kila penkhany ye ka jinglong ba yaine jongki bat kelile persha ye ka bor sanshar jongka Babylon badai na ka daw na kalyang jong usim Nebuchadnezzar baar usa hirthma ya ka Jerusalem hangni udai usim Juda ubala sanshar ye ka Israel ka basathi haga usim Nebuchadnezzar la hirthma bat penjat ye ka Jerusalem hausnam sanspa praphonyo sanspa praphonru shwa ukris kadai haga por je ka jingsanshar jong usim serigaya haga bala tipru ega kirtang ga pura jong u da u matanya ubalong ru usim ubakhadu jong ka Juda labu ye u haga khat da usim Nebuchadnezzar hadim je ka jingsha ringbrau kata hausnam sanspa khandai phonyo shwa ukris kumta ula sanshar nadu usnam sanspa khandai phonyo hadu usnam sanspa praphonru shwa ukris ulele persha ye ka Babylon kat hadu bagla penlong ye ka Babylon ban hirthma yu bat kala kalalong shisndon kata ga thma ba khadu kabala shapan jot no ya ga temple ka ju Solomon usim Nebuchadnezzar ula kam yu ula penmatla yu bat ula lamno yu shapo jong ka Babylon kum ka jingpen kan ma hongne ka longba ka hima Israel kabala ya teli kala dab ban ya khlat no slam ba menshwa ka hima ka ba shaphang sepngi joge Israel la penjot no da ki Assyria ha usnam newspa R4R shwa ukris nangta ka hima sepngi jogi Juda pan kalane hadu usnam sanspa praphonru shwa ukris hagapor bosim Nebuchadnezzar ula hirthma yaka kumta dei hausnam sanspa praphonyo sanspa praphonru shwa ukris tangkawei ka hima ka badangsa bat ka tagalong ka hima Juda bat usim jongare ka hima Juda udei usim sedegaya ha ka ba ka Jerusalem ka sha hirthma khadu da ka Babylon
kadai haus nam rus pa lai shwa ukris ya ga ba Daniel ula batai ya ga wei ga jingpo snu jong usim Nebuchadnezzar ya ga ba baro ngitip sapang jong ga tu ga jingpo snu bat kata ga jingpo snu ga de ga jingklam no jong ga Babylon hadu ga jingsan shar jong ga himarum kala shimpor hadu kumba 1000 shispa snam ai ka Babylon kala ne ban sanshar kumba pra po nyusnam bat kala ringrau hadu kumba nyo posnam ai ya ki khun Israel ha usnam san spa lai po khandai shwa ukris ka Babylon kala klemna ha ka jinghirthma jong Cyrus ubakrau jong ga Persia ha ga ba ka Babylon kala du no ka bor bat kala hapno ha ka jingsanshar jong ka hima Persia kabalatib dagata ka Medo Persia usim ubakhadu jonga Babylon udai unabo nidos hanrei ubel sesar pat udai ublaya sen sharlang omsyam la penskam yu ukum usim namar une unong sensar udai ubla pauru haga kitab kejong Daniel haga lenong gebasan haga ba ula sen sharlang bat unabo nidos haga tugupor kahima Persia kahe kumba shiposha ai ya ka Babylon haga jingsen shar ke jongka barbala tipru ya ka kum kata ka Medo Persia kumta nadu Cyrus hadu u Alexander ubakrau ka Medo Persia ka senshar hadu kumba arspa prasnam ai kentup ya ka Babylon kata nadu usnam san spa laipo khandai shwa ukris hadu usnam lai spa laipo wei shwa ukris hadin jong usnam lai spa laipo wei shwa ukris ka Medo Persia kala kutna hagaba usim uba khadu jongka udai udarius uba lai ubala syak penyap no ha u Alexander uba krau katba udang thmu ban phedri hagatma kauda mela hadin joka jingklem no jongka hima Medo Persia hausnam lai spa laipo wei shwa ukris kadai ka hima Greece kabla sanshar hagaba u Alexander bakrau ulalong usim uba ningkong hausnam laispa laipon riu hadu usnam laispa arpulai hagaba ula sanshar tangkumba khat laisnam ai udai u Alexander bakrau ubla penyatli ya nongba jongga Greece badba ula thmu ban sanshar badban job thma ya ka perthai situlup haga tukupor Henry snu bokpat u Alexander bakrau la klatno haga khatwei trik jomnai jun josnam laispa arpulai shwa ukris katba udang ya tainia ulayap no kendit haga ba udang dap tangkuba laipo arsnam ai ka arta ke jongu don giba ong ba ka jiyap ke jongu ka dei namar bola ngatbi don pat giba ong ba uyap namar ka don ke jingpang haga met ke jongu kumtai ka jingyap ke jongu Alexander bakrau omsem la tip dikna ye ka daw hadin ka jingyap no ke jongu Alexander bakrau ka hima Greece kala kat hagi sautli ki benta kini ki sautli ki hima ki bla kat kilong ka ban ningkong ka hima Ptolemite kabadai ke Egypt kabala sansharu da Ptolemy kabala ne hadu usnam laipo shwa ukris kabaar kadai ke hima Seleucid kani ke kentup ya ke Syria bat ya ke Asia kabala sansharu da Seleucid uban ningkong kani kadai ke hima kaba hetam napdeng jo kadai sautli ki hima kani ke kentup ya ke Persia ke Syria ka Mesopotamia bat ki benta jong ke India kabalai kadai ke hima Macedonia kani kadai ke Greece kabala sansharu dau Antipater kani ke kentup ya ke Greece bat ka Macedonia bat ka basau ke dei ke hima Thrace kani ke dei ke kentup ya ka Asia Minor bat ya ki benta mingi jong ke Europe kabala sansharu dau Lysimachus kini ki kentup ya ke Thrace ki benta sepngi jong ke Asia Minor kabalong menta ke ri Turki kini ki sautli ki hima ki dei ke bala dap ban ya thulu paru dau Daniel ha ke lenong ke ba pra ke de khat ke ba pra bat arpo ar nangta ha ke lenong ke ba nyo ha ke de khat ke ba nriu ulaba tai sapang ju ki sautli ki rang ha ke khli jong ulabasa bat shisha la phya ru ya ka hima Greece ha ki sautli ki hima bat ka hima Greece kala ne hadu kumba chispa pra phosan snam ai ban sanchar kata nadu usnam laispa laipwe shwa ukris hadu usnam chispa saupon riu shwa ukris kumta hadin joka jingklam no jongka hima Greece kala wan saga jingsan shar jongka hima Rome kata nadu usnam chispa saupon riu shwa ukris terter kahima Rome kala thong ye ki nongsan char sha ki hima ki berit kum ya governor jongka Macedonia kum u nongsan char banlum ye ki khajna bat ki wei pat ki jingnot kam hapo jongka jingsan char joka hima Rome kidon arngut kinoyaram ki bla jet man la usnam
kine kim dai satia ki sem hanrei ki dai ki he sipai ki ba donbor hapo jong ka himarum ka nuksa kum u Julius Caesar hausnam sau pho sau shau Chris ubala tipru yu uda uta unong senshar donbor hagatu por bat ya ga ka por kim shem la khat ka Roman Empire hanrei ki khat dai ka Roman Republic bat hadin ka rukom senshar jong ka Roman Republic kalane nadu usnam chispa sau phon ru shwa Chris hadu usnam ar pho nyo shwa Chris kata kumba chispa khat khandai snam ai hadin kani ka sawan sa ka jingsen shar jong upatcha lani ka ta ka Roman Empire hagaba u Kaisa Augustus uralong upatcha ubaningkong jong ka himarum hausnam ar ponyo shwa Chris ubalane hadu usnam khatsau hadin jong Chris hadin jong Kaisar Augustus kata ulawan biang sa utibarius hausnam khatsau hadu usnam lai ponyo hadin u Chris nangta wan sau Caligula nadu usnam lai ponyo hadu usnam sau phuwe hadin u Chris hadin nangta wan sau Claudius nadu usnam sau phuwe hadu usnam san phosau hadin u Chris hadin kata wan sau Nero hausnam san phosau hadu usnam sau riu hadin jong Chris bat kumta terter hadu baka himarum kala khlemno hausnam sauspa nyopon riu hadin jong Chris ka jing khlemno jong ka himarum kadai hadin juga jing phya no ya ka himarum haki artli benta namar ka jing sitom palat ban sensar namar ka jing he palat ke jongka kumta dei hausnam ar spa praposan hadin u Chris la phya no haki artli benta ya ka himarum ka wei ka dei ka Western Roman Empire lani ka ta ka himarum ka shapang sapngi bat ka wipat ka de ka Eastern Roman Empire lani ka ta ka himarum ka shapang mingi ka himarum ka shapang sapngi ka kentup ya ka Italy ka Gaul ka Spain ka Belat ka Afrika satay la mingi bat ka himarum ka shapang mingi pat ka kentup ya ka Greek ka Asia Minor ka Egypt ka Syria bat ki ri jo ka Balkan ka himarum sapngi ka khlamna hausnam saus pa nyo phonru hadin u Chris ka himarum mingi pat kata ka de ka Byzantine Empire kalane hadu usnam siajar saus pa san pholai hadin jo Chris unong sensar ubakhadu jong ka himarum sapang sapngi udei Romulus Augustus ubarang don tang haga arta ka balong khat saw hadu khat rusnam ai haga bawla shimye ka bor sensar ka jong u kadai husnam saus pa nyupusan hadu usnam saus pa nyupunru hadin jong u Chris une ude unong sensar ubasngap ya ka jingbatai bat ya ka jingpniat jong u sipai jong ka Jerman kata u odwasar hagaba u odwasaru ula penhapno ya ka syuki ke jong u kadai husnam saus pa nyupunru hadin jong u Chris u odwasar ula longkum usim jong ka ri Italy hagatu kupor katba ka himarum mingi pat kalane hadu usnam siajar saus pa san pholai hadin jong u Chris unong sensar bakhadu jong ka himarum mingi udei u Constantine ubakhatwei Dragases kumta ka jingsen shar nadu ka por jong ka Babylon hadu ka por jong ka jingsen shar jong ka himarum kalong ka Babylon kalane kumba pra phonyo snam ka Medo Persia kalane arspa prasnam ka Greece kalane chispa pra phosan snam bat ka jingsen shar jong ka Roman Empire kalane hadu kumba ruspa arpho arsnam bat deiru haga por jong ka jingsen shar jong ka himarum lakha bat bala syapniap u Jesus Christ halor jong ka dingpna kumta ka ni ka jithu khana lingkot saphang ju ka jiya lenti jong ka Babylon hadu bandapoi ha ka himarum kabalong hadu kumba siajar sispa snam ai khublai sibun tat hadu bikendu ha ga weipat video